Mentakas ngi yo ikni ko ke story ke badai na ka film ke bakerting always ke balami house nam arjar pui. Dia ka khana kelas dang daga bang i yo ni we rang samla u barang bun kam bandai supply syaki company behe to pada bau treiru u trebej ya ka kam ban u klempej syaki briol ne syaki we pan kile yu. Us pendap iki kam la jang bat anda bau ledap tau la yo ya ka bai balla. Dia lamut ban le syakata ka we pat ka kam ka bau dang syo. Dia latip kerteng yau ni ubriu udai umin. Dia umin ulas ngothu yang jingdup bat ke jingkerdu kolong kumno. Kum tahu sumare ben daga jan baru klem syong kali khnang ba kata ka kamai ka bau yo kan long ka bau la ban perlang gen. Dia anda bau la poi kata ka jaka teli i bau le keren baru ne utrai bala teman. Bau tau teman ula ai kam yu bau tre namar utip bau umin udai ubriu badan akor bat ubatrai stem. Tang bangan syuithu ipi bau min deru ubriu batip sengi. Nreu deu breu badap tangda kita gijing mong gijing thang bat tangda kita gijing runar por mensyua tangba amdan batip ya kata tangba tongin ye pej syakman bantip syusyu te hangta anda bau to temen ula ai kam yu te mu ur ula pediang baru ula traina hangta hi baka jing tre jing u kadai bau beli bat khang ya get hakata ka parking lot te kar bau men udang upget te pej film ruartan hendrai kenit kensan kalawan gawe ka thai samla ka babhabriu bat kalang ka bamatla bat kalasyu ajing bam yu pat ma uru la shim ben klam da kren ye baru hangta kala pan map na u bamanta ka sngi kala kham slem ban poi tang bam u pat hata ka poru klam pen mi story e namar ba udap ta ka jing ngo ben andai hangta hi kendit kan san ula kali ha kama bamaka ka dei ge gen kumta kala kendit bat kala kali bamaka ru ma yu ka kali bam uru dei u egen bat she egen utuk temen ba saj ap khrdap hangni de ma uru la ong hakawa mau deu nong upgrade barang thamai gen war tau teman pat ula syok thaj no kin ta kam namar ba khala ban ta ka jinglong teman ti hang ta kala smothu ba om dei shu tau teman te kum ta makaru kala sim no ya kita ki jingbam na ka ti jingu te mo ur ula ai ba ka sim ban hang ne ru umin ula kham lengo ba ka long kum ta tang ba ula ithu sundan hiru ba imat ba kata ka briu ma ka ba kerteng ga jong kadai ka badan jing duna ka jing i jangka ka ba pli henrei ban keli pat yakka ma balai bakalong kum taru msngokwa namar bo yo bakas ngaurem gen ti hadin pat la yi bakalamut ban mi tana yeng man lek phaina sieng jongka tangba la jur par to slap te mo uru hakata ga jing isnai ma bau yo i ba ka yeng marwem roi habar bat usu i kriat ru yaka ba ka be kata kal er te kum taw la khat yaka sepa ba kham sai ten baru ban syong ri slap no sundan te hakata ga jing ye syongka jengki te ul ai ma yaka ba kan pet kata drama bakan syu asngau namar ban pet te kam yu i da ki khmat rei ka syu snau ken bat haba ka syu snau yu ka film ru ka kamen maroi bat ma u pat usyu pet syaka nang re ban pet syaka film ru namaru ilango ya kata ka briu baru haba u pet bha walada ka anna ru kadan kata ka dur ka ba briu ban ka bai snai ru tang ba u khlem kren e hi pat yaka namaru ailat yaka bakan moja kan enjoy ya ka film ti hadin anda haba u tau slap larang te makaru kala kre ban mi sendan kat badang light slap ti hang ta hiru kala ai u yau tau jingbam baka shed hi ban mo uru la shim ban hashwa bakan mi kala ong u balada usngau sman ban yarab ban ai lang yau tau sentiu de sentiu jasmine ma bakala thung maka kan namar bau tau sentiu khamlang special yaka kumta mo uru ong sale yakata ti mo upat anda bau la poyeng anda bau la de ban sum ban sain to te ula bam no ro tau jingbam bakala ai u baru ula suk sendan hiru ban shed hakata kamin ti kumbala syai li i ba ka jang kala tre ban ka tre kata ka we ka call center ban haba ka tre ru li i ba utau manager jangki u khamle dan bor ken yaka daga ba ukta na kaman jangka wala ba ukta ru kalon kata ka jing sngo yaka tang ba ka klem ong e yu namar ka shifting yo ba ka shabe kam ti ha we ka sngi umen la le syakata ka jaka hikai boxing baru le kandu bat utau coach kinang yukurala ne ki boxer ti hang ni lai i bau men ula dem ban ngo yau tau coach bar utau coach ula shumai bar ula shukan hit baju tang bangim patip na ka e ka dau bau tau coach ula kan hit ane umai u ti anda haba umen ula mi na po ajong kata kamera ti utau weiru ba ajing hikai ya kimo ya kita kinong yakura ula ong haumen ba unde ban pen i kaino ken yaki skill jingu namar umen ude boxer ane unong yakura bala ra teng ya ka championship akari jongki tiki kwa ki men yo ikai kata ka sab jung uma mulung mala henrei umen tre namar ula rai halade ba nom ya shot ne pen mi snam shu iki we ki prabriu henrei ba umen tre ma ban le kum ta kum ba ki pha yu tiki la pen shrai ki yu
kanang ba un bitar kanang ba un yakura kin batki henrei wat la kata ru umin ulapan map kala mo naki ulapan map da ka bau ong haki ba dang la maki ken baru lai men stim hiru yo tau wei tau nong yakura ma uba kerteng udong su ken kanang ba un tristom ken ba nong manra buram pia kata kan hun jungki hangta badanda ba la wan utau ko chuba kham he mo uru ula ong ken homen ba unde ban yakon bat kita student jingu gi barang thamai tang shiraun kanang ba un la ban mam yu hanrei umin berla syupan map bet naki barok baru ong ba map yanga ngang along tang utau bala sya rem ha kajing imjonga simlut ye phi kajing job bat kanam barok tia bau men tre tu utau ko chula thap e nangam jungu bat umin ba ta por shu sngap bet baru shu sya bet bat hangne udang pan map biang hi sinu menu ong ba map yanga namar bangam la ban pun ko ngum ek ga pipha ti hang taru ulami sendan nakata jaka ti hang ne ngis ngothu khandiat bau men ude no ikura ba paunam haki por menswa tang batip jiayo par ulang kumni ijem daw bat ijem khanap ba baru i marwai ba kata ka jinggim jungu ti hadin anda ba umin ula mi nangta tele i ba urang ya shangkai bat ka jang hagata ka jaka ab get jungu bar sifang ka jang kal karpat hu balada sngai ei te ga baha ba un pli ya kata ka jing khanggit namar kamdala ba ban sya ik jing sma te mo uru la pli bar ula perkhat yo kumba ula kum ai gasal ne ai ksam gen tagadaw sa sma ta kamra handrei omdei kata penban ka jang kala ong hu bau kham smas ep malumala imat bau dang ban train le kilan men no mo wan le jem gen ndrei mo upat usus ngap bet baru khlam kren e hiru ta por bat hangta ula smaru yaki janjungu namaru la kham ngau le ran hi baki sma shisha yala de rum smuthu pat baki sma ti hangta ka jang kala thlia yu da ka ba ka kali ba ka ta ka actress ka phong da e ka kup da e ka jerong snyu ne kalong kot snyu ne ti mo uru la jubab badanda haba kala thlia e yu te ula kali kinya ka balai ka kwa tip e shapang jong ka ta ka actress ka badan hapo jong ka ta ka tv te makaru kala jubab ka thlia de namar bakam yo i de mo te kum ma u ba yo i te un batai lam kinya ka khanang bakan khambang ka ta ka bapet ya ka ta ka film ne ban skap ya ta ka film te mo uru la skap na ban kala kali mo ya kata ka actress ba ka phong kumno ke juti jok ka kalong kumno te mo ur la jubab ba ka phong da sandal bat hang ta hiru la pej ya ki juti la jong te namar ba ki juti jung u ki long ki bajot kumju ru ki jan jung u ki long ki bajot long peiru namar ba ka ban e kata ka jing dub yu bapli ti hadin bala trai kata ka jing sngau la ran ba usma kumta ula shulej but ban staj no shwai ki jat jung u baranda ba ula wan te ka jong kala kali u ba kata ka actress ka deng da kumno ken kata ka khaila jeng ka kalong kumno te mo ru lo ang ba ka yasrim ba ba kata ka khaila jeng ka ba ka deng te anda ha ba lo angom ta kelas ngok men palat e kem yo sngo te harin ka jingkut jong kata ka film ka jong kala mi no ban lech phai shi yeng namar bala khammet te hang ta hiru umen ulapan phai artat ya kata ka plastik song jing bam bakala ajing bam yu shisien baru la ailang ru sendan baru tau sok phareng te makaru kala kali u baula saj bahan em te mo ru lo ong la dep saj hi ti hangni umen ula perkhat iman ba kani ka briu kalong ba bnya bha thrai ti haswa bakin ya khlat lok ti hangni ka jang kal ai khuble yu tang ba tre raban kata nakti jangka namar sngo ya habre namar kata ka kti jang u ka de kti ka bala jabo bat ka bala bit snam ru bat ka bala pen sau briu ru henrei hangne ka jang kal pen bor kin yu ba ndei ban ai ben ya kata ka jing ai khuble kti namar ka pen e ya ka jing don akor jang briu ne ka briu ti mo ru la shu ai la ka ai khuble ju bor ben bat anda ba kala yo ban kata nakti jungu hangta kala ong hu ba ka kti jungu kalong ku mau bat kala kali ken yu ba utrai ayu basa ek kata ka kti jungu hadu kata kata rei mu pat jubab e bat usu ngap no sendan hi khlna kren e tat hadu ba ka dalej artan bat haswa ba kan lej ru kada ai khuble yu ba lapen i film yaka ti anda ba kala lej phai shi yeng kala shongkai hang ni maroi bar ru kala ruai kala siau ru artan te henrei shipang ko kala laj na ka kamra sum jongka bat kata ka umru kamlaj ban mi shabarsha badan ganala namar ka don ka jan ka bablok ya ka thliu ba pan mi ya kata ka te kumta la shilai hangta bat ban palaj hi ya kata ka thliu ru ka bapli kami manra te kumala shai rajan mir kum to le i ba umen ula ab ya ka jam bakan wan namar ula khamdon kata ka jingkhmi lenti bakan wan ban ya shongka kin ban u namar ula ngomar wei e hangta te hakane kamien ru lei i ba umen ula kham khoj ken kidur kidar jungu karyam ko be jungu ru kala kham biang gen iman ba ula de ban sum lei i ru ula thiet daga juti ba thamai ban pen sngo bahaya ka wat lada kam ye i ru
Kajing le kho jung umen ru iman ba ula kham sngo le ran hiru ban yo sngo ba sisin la sha kan tho hakata ka thei bhabri ko ba matla namar wat maka ma ka balong ka ba matla ru kadang kham la ban le kho kin ban u rei ma u pat u biang lut na dong hadong ru u kham dang long je ing dam to ata kin kadon ka jing sngo u bat hangta hiru sipang ula sma hi yala de yo ba udang sma te bat sipang ru la pli ka jing khang yin bat ru lai yo to sentiu jasmine bat anda ba ula dem ula khabrib yaki khaman bat ula yasngau ya ka jing kenja ka bajar jar bha baru ula mudur ba ka janggal awan ken hanrei sipang hang tai sisya ma nadu na ba jangai la yasngau ba uding du jangka ula sawa bat suki kingap jeng uru kilas dang ban phu remoy namar kalawan katakal erjing pentengan jangka jam ka pentengan ginyu ti anda haba ka janggal apoi kala rumbet bat kala syong batang ban syong baru kan pada syong hangta kala ong yu ba ula yo juti thamai man namar ba kala ban sma yaki baki sma bi thamai to timuru la sngaw le ran bha namar kata ka jing thit juti thamma jingu sngaw kumban pen sngaw ba e kin namar jongka namar sisin kal ong ha u ba ka sngaw kumba sma juti ne kumno te hangta kal kham trai kata ka jing le ran yu te hata ka por kat ba kidang ya pet ya kata ka drama te ga jong kala ya sngaw ya ka dialog bau tau aktor ula ong ha kata ka aktris bau lamut ban i no kin ya ka marway kin dei na ka daw ba ki kam la ne kita ki jing e ki ba omla shu ban kier tang ba kapan mong palat hipat ya ka donut jong to aktor te anda haba ka jong kala ya sngaw te kala kren marway da ka ba ka ong la daw tau aktor usngaw pangnun e ban i ya kata ka aktris te ka bahakin yu bom nam i kin yo bakan penmong kin ya ka donut jong u la ne usngaw marway te anda haba min la ya sngaw ya kata ka dialog jong ka balong bet ka ba sabar ka ba ya sngaw te ula sngaw kum no hira yala de namar sabau yo i bakal kham jau umat malumala kumta kala nang penlengo kinyu ban yo i bakalong kumta te hang taru kansan ga jang kala kali bet phak yu da ka baka kali bhabriu ni em te mu umot baka kali shaphang jong to aktor kin bah po tv te umin ru ula jubab da ka bau ang ba kat aktor te unde hi em ban bhabriu ne kumno te henre maka bar ka ang em na khlem kali re yo to aktor na kali phi ken te hamar baka ong gumta like kren shu ken bar ula pe shabar warula perkhat kham sislam kumto banjubab kumno tenre hang tahi ula ong hakaba kat kum gajing ong kibriu te ulang dap senrang tangkum tahi te makaru ka ong gangan yake e ge baw le thu te sipang hang ta kala mi no ken namar ba kala kut kata ka drama bat hang ta kat ba kadang yat kata ka kali kala kum ai hon e te kala kendin bat kala ur ka bapli te hang tahi ru ma ugut umin ma ula lej ban yarap yaka tang ba kita pat kimar ba kala kumpen pat akapor ba ka ur utau trai ula dam ba ula du nong din ba prima te makaru ka ong hau u ba kan siu bat ukarapan mam ken rei hang tai sipang umin ula le siu hi na ka bantau jongka bat ru ula ai extra ya kata ka pisa hau tau brio bon pet lang ya kata ka get kat ba ma u udang thumu ban le on ya ka siapa hospital ban le ya kata ka jimen sau jongka bat hadin la ya i ba kilayawan na po hospital bat hangne kat ba kidang ya syong kali ka jang kala kali ya ka kerteng jungu Reu thok ya ka bau ong ba ka kerteng jungu ka de jang Marcelino te haba ka kerteng jungu ka longkum ki phareng te kala thlia yu ba ma u udai phareng ma hanrei u ya thu ba umdai ro phareng hanrei ka de tang ka kerteng bala subu yu te kala sngap na te hadin ula lej on ya ka siyeng tang ba halen ti kat ba kidang ya te ka kerpat u ba unya ski namar ba ka kejat jong ka kadang khampang jur timu uru laisen e yaka ti ula ong haka ba lada kam snoi e yu te ula ban yarap yaka ada ka ba un ba yaka khnang bakan poi kloi si namar ba kala khammet te makaru kalong hu ba un sababe lada un ba yaka namar kalenti si yang jongka kamlong basuk ten rei u ong haka ba kam dei ban khuslai namar ba ma u biang kabor te makaru ka ong to bat ka kemen hi lada ula ban yarap yaka ten rei andala poi sisya hakata kalat ban lej syaga yang jongka teula imai kita ki mau kondan namar ki jerong bah hadu kata dede hangta usas nguthu babalei ba ka jongkal ong hu ba un sababe lada un ba yaka ten rei ma u la ong ba kam dei ban khuslai un ba bet yaka hadu bakin poi she yeng jongka ten rei anda ba ula ba ka jingkhia jongka kala nang ban yu tat hadu ba ula janmi thli sebar en rei wala kata ru umin upen poi bet yaka she yeng ban anda la poi she yeng wat tang ban syong thai ru umpat da yo ba te kala pha kam biang yu te mu uru latre bat kata ka kam kalong ba un pet kin ke e ba blok ya kata ka kam rasum jengka ti anda ba ula twat ula yo i ba ka de ga jan jengka ka ba blok ya kata ka thliu ban permi ya kata ka shanala
Te makaru kal ai khublei u baula ya rap sisya ya ka. Te ban siu keliang ya kita kijing le bah jeng u kamdan daga pisa ka pilan re kala ai u ya kata ka tiket kin ba unlet free sya kata ka we ka concert. Henrei mo u paru ong umlet ra namar sngau nang ra ban let namar dan perlok ru ban let lang bat ban let hi ru sngau nang. Te makapat hakata ka jing sngau sendai kal ong u ba ladam dan perlok te ban let lang hakata ka porte. Tip updiang ne ya kata ban ong ba ladakan let lang ban usya ne em. Te ma uru undah ba kala ong gumta te ula ong kabiang lada let lang te ula kemen. Baru lami na yeng jengka da ka jing kemen tang ba undah ba ula mare ya kita ki mau kondan kala jem hi ka kho siu jengu namar ba la panggen bala jerong kata kariat. Te hakata ka singi thading jong tau tayo lo ya ba ka jong kala beauty parlor ban pen style de yo tau snyu jengka bat kumju ru ya kadur ba bhabriu jengka. Te kita ki ba yale ban pen bhabriu ya karu te kila langno kin balai ba ka jong kala style namar da ki post nam kamju le khanshu. Te kila kali kinya ka hato kan le ya kendu samlamo ban ong ba kala style du kane te mo. Te maka pat kalen ka ong ba yo samla ayu mo kum ka briu kum maka kum ni te mono ban tre eka. Ten re maki pat ki ong kim ngaj re lada ka ong kum taru. Te makaru kala shu rkhi kinya ka por namar kala sungthu ba ka thokin ba ka sngaule ran ban yathu hagi ta ki briu. Te kum bala syai kala dei ka sngi sajan ka ba dei ka sngi ban le sya kata ka concert. Te umin ru dang step ula like up ya ka habar jing jongka par ukhlam kerki iru namar bola sungthu bagi kenthei ki kham slam ban rem ban bet. Ten rei maka pat sepak kadang jit ikta ki jan kinep kadang ta ikta ki jingta ban pen itanan te hadian la ya i ba kala phong da ka jan ge balangkot tang ba ka snau khlem akorno ilade ten rei andah ba kala mi na yeng pat la ya i ba kala phong no da ka jing riam ka balong jensur bat ka ba idan akor te kat kata ka jing pen khre jong ka jong na ka banta ban pen bhabri ilade na ka banta ban pen ibha yo min ngis ngau thu ba iman umin ulak hamlong special ha ka jing snau jongka te andah ba kilale sekata ka concert ru kat ba kidang yaj hang ni ula keli ka balai ba ka dale stai palat haru kene te makaru kala ong ba ka kham sngaulong special ya kata ka sngi ban leit pet concert te mo uru kumba udai ubriu baduna kantin la syuang ben te hapo concert ru sipang ka jang kala keli ya umin ba utau nong ruai ulong kumno kata ka nong ruai kalong kumno ki phong kumno kile umno te mo uru kat ka ba ka keli ujubab ben bat haba ujubab iki jingkeli jangka ula pet sekadur jangka bat kalapan perkhat yu bau yu i kata ka jinglong baloi lui ke ba bhabriu jangka ma bat kumjuru ka minsim ke ba isendai kalawan ti hadian anda lawai kata ka concert umin ula yalam ya ka syaka jaka ban bam yo bakala than ti anda la poi kata ka jaka bam te kila ya syong bam te sipang ka jangkala keli yu da ka kentien ke ba bakala kummi na ka sentur jangka da ka ba ka keli kumni ba mensua pisniu jinglong bhane kumno pisat ya syok briu ne kumno te mo uru nda ba kala kali kumta kala kata bet ngang ha ka mensim jing namar ba usat long sisa kumta te dei namar ba ka mensim jing mong kadang don ha po jing te kumta ka jing bitar kala kumtiet yu te kumta ula syuang bet yaka bahaba pin perkhat ya ka jing im lajong bat ban nom lor ni than se ka jing im jeng ki wele ne bentip ya ka ke bala je ka jing im jeng ki bat hang taru uladi da kata ka wan khambun hin ma ban pen thanda ya kata ka jing bitar jing te makaru anda haba kali asngau bala riu kita ki pelawan bauladi thar si tharma kumta kala pan map na ba kala kum keren dan ka kum keli ki jing keli ki ba umya dai badu bat hangta kala mi na sendan nang tana dukan tang ba wat lada kala mi marweiru umin udang leit but hinadian jengka yo baje ye yaka ti anda bala poi hayeng jengka teula pan map na mar baula kum keren dam yaka bat hang ne ru la ong hakaba ula kum dam na mar baula kwa pan kala na ka jing imbarim jenggo te hawa ka kren kum to pan kum ba ka kren hadukan ma ka pan mong yu bau kan mau shi jing long barim jenggo baki long gi basniu basa ka wei rum kwa ban yathu ya ka jing long barim jenggo na mar ba ka long ga shir khai palan bar umpa hiru ya ka ba kantip na mar ba lara kantip yo kam don jing shene ashu ken yu te hang taru ula pan map biang ya ka na kita gi jing bakla jenggo baro bar ula ong ruh ka ba menta ka jing im jenggo kala kala bar udang yai persang ru shushu bandang khamle bha ha ka jing im jenggo te hang ta hiru ula phetna bat maka pat anda ba kala asngau ya kata ka jing phla jenggo kala kata palat ya ka bar kelas dang hiru ban perkhat te gomba ha ka sngi nang kong pan kala leitre te sipang lei i bau tom manager jongka ula khot ken ya ka kata ka kamra jenggo henrei ka jing khot jenggo kalang ba ukwa ban let kai lang bat ka
Henry maka ka ong u ba kamlait re kata kasngi haba ka ong kamlait re kumta ula khambitar na maru smuthu kumba ka klemplait por khanang na kabanta jungu te kumta upan bor ka tat hadu ba ka sngaw kumba u le bor kinyaka te kumta kalami na sundan na ka kamra jungu te andala janmet pan anda ba kalawai tre kalawan kiu kali na kata ka jaka ba umin usat upget bat ka klemlit rung hiru ha kata ka kamra jungu bat hangta ula perkhat ba iman ba kala dom shishayu tagadau kam tre shu bandrung lane ban pet film lang badu tangba ma uru klemlit kren hire haka namar ba umsngokwa yo bale se kadang dom ma ti anda ba ula thia por lastangan perkhat yo ba kala dom yu namar ba ula kumai ken yaka hakto kasngi Tia kasngi ke bawut la i ba ula le yakandu bat kita ki coach jungu. Teu ni u coach bakam he ula penbor u ban wan biang syak boxing. Ndrei umin tre shu bat ula penmap naki ba ula kantaj ya kata ka jing tarwa jengki. Bat hang ni u coach ula keli u ba u ja syai he gitu ki por ki ba sausan snam menshwa. Baki klem yakandu shu kimbana hi rumah. Teu umin u ong ba ula dan apa patok bat maki kimbanar ya kata ka jingja. Bat ka jing po jeng u syapok patok ru kadai namar ba u syok briu. Tat hadu ba ula syakem hipelit te anda la dab an yakandu batki umin ula le yakandu pat bat kata ka sister ka batre ha ka we ka parish bat kalalong ru kum kata ka nos nong sumar briu bat utau briu ka ba ka sumar ru ha kata ka por i kum ba u ing ha ka ding te ha kata ka por ru umin ula ong ha kata ka nos lane ha kata ka sister bahkan penkela no ia ka kerteng pen baptis jungu te makaru kala penkela na u Marcelino sya ujang Marcelino Lesi pila ban kelumar ne kendiat nga khot min ya Marcelino ma bat ka kerteng ru ka ba udang penkela ka dai jang Marcelino te ha jing shisha ka kerteng ba shisha jong u udai umin hi tang ba hadin ki kam sniu jong u ki bala syar khai palan te kwa shu ban im halor kata ka kerteng min bat anda ula lait patong ula lait pen baptis kin gum tama ulit sya kata ka sister la ne sya kata ka parish ban sya pen baptis ha ka we pat ka kerteng ka ba ki khot u Marcelino Lakhot kerting thamai u namarba ula kalaba mon nagi jinglong barim bat ru uklem imshu aga jing im gabarim bat ka kerting jang Marcelino pat kami deina ka daw ba ushu thok ya ga jang namar lada ai tang Marcelino pat kalalong phareng te kumtau sngaw kumnor le de ba mu u de korean tagadaw hangni ule sheka sister ban ong haka ba kan ai lang haka certificate jing pen baptis jingu bat ka kerting ka badai jang Marcelino kin khanang ba sngaw palat sinong than ma bat da ka ba ai jang Marcelino kelas ngolong korean genyu tengangai menta pila sngaw thu hakane ga benta ti hangta hiru ashwa ba umin unmi te ka sister kala ai u yau to herban te hawa kala ai ru kala kali ya u ba udan samlan em ka ba ula ban ai te muru la angon sawat bat unsayo be i tharai ndrei umpat kwa ban yathu ya ka ba kala don hi kata ka brio te andala min anda ba ka jang kala lek phai sieng laya i bau tau bos jangkau la lek but nadin jangka bat ru lara sendan bat kawan ha ti jungu te anda ka jang kala sngaw yu te kala be yu namar bakam sngaw ya hab ba mu kum shenrang unrung spo yeng jangka namar bakadan marwe henrei penban ula ong haka bakala thok yu bak ong kam don por ban yalet kai lang badu henrei galit phai ben shiyeng pat te adin ula rung la ka rung ben spo yeng jangka daga ka bale bor ban makaru ban be yu ka shifting yo bau be kam yaka te kan le kum no hi yo ka yap than te maka kala the do to so bandi andrei ma u pat daga wan te hadin anda ba kala tre kita ka jingbu aj wan yu kum taw la mod ban bat bor ya ka ban makaru kala yele kat bala ban kala pan pa eu to siren ru khana ma kibru kin yo sngo pala je e gin ya ka andrei pan ban amlan bali yo sngo te hakata ka jing kut lat jongka bakala sngo thu bakam la shu ban yele ba to briu te kum ta kala mod ban sha jam bet kin ten rei hang ta hiru umin ulapoi wat la sho uladan eu tau bor jangka wat das ngau thu briu shu bat lamon hiru ban penyap sundan yu tang baga jong kala keren kin yu ba dei ban penasau yu bor jangka bat kala be ki bara orngon bakin phet na kata yeng jangka ti anda ba umin ulai asngau yu ka sur jangka kumta ula kham thanda mulumala ban hang tau min ru ul ong hau tau briu dei ban pet bhai ka dur khman jungu thanang ba un sakan mau bala daun dang wan penthut ya kani ka briu hang ne kamot bau menu sa penjap sundan yu bat hang taru menu la pen kedia ya kita gilai tadi ke sempriak ti jongu namar bakila le sniu khnang un kan ma bom dei shu ban pen ben nang ne shkman wat kum tau men ru la be no yu ti hadin umin ula kali ya ka jong ka pang nang no baun sumare ka lane ba un lek bu no sundan ru ya ka hospital
Henry ka mai pan ban yu da ka ba ka ong ba ulale sniu ka te mo ngop thu haka e ka rukom ba ulale sniu ka haba ma udang yarap ka te maka ka ong ba ula sho kan yu tau boss jangka te tau boss jangka ula ban pendukam ka te umin ru ula ong haka ba kat kata ka jing sha le ben le kho kadang mut ban ya trekam ro tau griu maka pat ka ong lada kam trekam lane lada kam sha i te jing ye te kan sayap than kan bat kan kut ka jing yim jangka ten reu ong haka ba un sayarap ma kan ya ka te maka kalau ong hu ba ula bi kenyiman kata rukom ong jungu haba kimpat de silap lane watang si samlaru kumno kin undan hok penyarap ya ka te hangta kalau be na sundan yu na ka yeng jengka te muru ba beli ulami bat haswa bon mi ulabu yo to herban hakami jongka bat ula no te hang ning smuthu ba hagajing sha umin ula thmo ban lech shi yeng jongka ban lech ayo to herban ba ay ka sister kin penban ula lap ya jing sniu ba beli Yanda bau lapet te maka hangne kadang syong perkhat bat kalawan kata kamen sim ban penyap no yalade namar ba hakata ka na ma hakata ka jing long duna kamen kaphat haka jing sya le ben te kam skamon toy ru watang ban im ru kurjai rum don shu namar kita ki kimi ki pa jang ka kilayam hakata ka jing accident hagi por men shwa te gumba hadin asngi ei palai i ba ka jong kalawan mi haka khardap upgrade jong min bat hangne kala ong yu ba kala i ya kata ka kam ka jam jongka bat kam perkhat shu ba kumno kan imru nang ne shakmat te mo uru nang shu ban karni ei bat ru la shu ngam ben te hangta kala ong hu ba la dau tre ban shulet an kai ya ka la shai ba ka kwa ban plai lut yala de na kita ki jing khuslai bat ka jing pang donut te mo uru ong ba ukloi ban le shata te kum bala shai le i ba kila yalet kai shakata ka wei ka wa ka ba he ba bat kila shong kai lang bat ru kila thu khana te makaru kala aingu yu balawan poi ban yarap yaka hakata kamen namar baladam don mau iman ba kala ru ban yap baru kala yathu ba kala yo tau herban na yeng jengka bat kala keli yu ba hato de mau ma balawan ra yo tau herban te mau ru long hoi de mau te kumta makaru kala kamen ban tip yakata te hang ne ula yathu haka ba usngotanan ban wan kai syakata kacaka namar kawan ra ya kijingken mau gi ba men shua bat kita kijingken mau ru kide gi ba ukan mau baka kini jenggu kawan ban no yap yalade bat syakani kawa namar ka sngaw jenjar palat kata ka jing im bakala syakan tan yeng nasem namar ba kala bakla kata ka jing longsam la jengka bakala kum yo yu ken tang ba wang pat ba waingu pat yau try blay ba mau klem yap no ken ha kata ka por baka kini jenggu kala le syakata ka ban ngam yalade ban yap ban mau imru dei ba kidon ki sister ma ki bala plai im yu namar kata ka parish kadon marsiliang jong kata kawa te anda ba kile iu bau pur te kilayawan ken ban belai mu te anda ba ka jong kala sko ya khana jong kala sko si samsat palat bat kala ong bala rajin ba dei bau blei undang kwa ban pen mu te iman ula yap hi uru kata kapor tang ba iman blei udang don ka pelan takadau ula pelai yu kata kapor te hangta kala ong hu ba un khar ya artali ki mau ban ai ka te anda ba ula ayaka te maka pat kala ai hu yau tau wei mau bat kala ong hu ba unbu ben yau tau mau ban lom kum ka jingkan mau yaka balada un lech shinu un kan mau ben yaka te mo uru la shim bat utau wei pat kan bu yaka ken lane nak banta jongka khnang bakan kan mau ru maka kumju yu te hangta kala bu lang yau tau mau jongka bat utau mau jong uru ha ka kti jongu bat kalabat lang haka lang hok ti jingu bakata kalong kum kadak kacing penyate song yaki kamot ba bat ka bat ugen ti hangne mo uru lasdang ban rumun bakata kajing ye kelas dang bat penlai lut yu bat hangni ru ila ban pensisya ma baka jing ye kamala sya ba umen uklem ye i kata kajing matla jong gajong hanre yu i penban da kajing ye kebala ban pen em ye kodonon kebala mong jungu bat kumju ru kebala pan kebala pra ti harin kutu kani singili i baumin lalai ikandu bat kita ki coach jongu ban ya keren bau lakwa ban phai biang sya kata boxing ti makiru kilalengo ba kansan ulong umta nomor bonsin bagi khot yu usyukun taj ben bat menta pat ulawan terwahi ti makiru ki kemen haba wan phai biang sya kata ka hun jongki khanang bakan kiu biang pat sa hisien kata ka nam ka buram tiumin ula poi biang syak boxing dei namar bau kwa ban kamai khambun khanang ba unla ban pendap lane ban yarap ya kajang hawat iya i ba shimla tre tang ya kata ka ba shu upgrade kali
Handrei utrai lang ro ya kata ka ba ulen ban deliver ya ki shiki office lan ki company ki bahe baru men step untuk ula kilan men ban wan biang kata ka jing klan jogu khanang ba ula ban ya sha tele iru ba umin ula shu le a jing bamben ya ka jang ban sha iru ya ka bakan mi ne yeng par ula wan ra sandan ru par uksau khanang bakan sngau shngan da ka shong heng marwe temo pat kumto porsngi haba don ke competition ula le syakata competition ya kura pan haba don te ula le ban deliver syakita ki office ban men pan ula upget ban dei tang kata ula ban le hnrei ula pan baharu ya kata ka ying wai ba ka jang ka sa khnang ba kan long ka bitanan baru kan da ikhoi ban hangni anda haba kle ya shongkai te ka jang kle thu u ba kala kwa ban yo I ya ka dur jangu bat kala ta ru da ki kti jangka ha kata ka dur khman jangu baru kakwa ban yo sngo lene kakwa ban mundur kin ba ulong kumno wala da kami iru ndre kadon kata ka jing sngo kami sim jongka te hedin kata haba phai pat shaki kam jong ga jong kumto kumba menski kala lum ya ki jan kinam jungu ban kala khliap ya ki kala bu ben ba ban imat de maka hiru ka basaj ya ki ki jan jungu ban ya ka juti jungu rukum jung te hangni yo iru ba kata ka jing yeshem jongu min bat ka jong kala pelong yu baun smart sting bat ba kit kli ru ya ka jing jungu bat ke badan ru ka jing kerman bat ke badan ru kata ka jing mon habau yo ban le bahana ban ta jong kiwe te haba phai ru sha ka jong ba ka jing jong karu kada kala sisha da ka ba kata ka jing wan jong min am kawan kata ka jing sngo hakaba kendai ban yarap yu min kat ke bakala kum ka kandai ti kaladon ru ka por ting ting baka jang ka jukham ya kamen jungu namar ba kata ka jing ya kura ka long ka ban pang hi ya kamen ka phat jungu baru ukham than hi namar ba ula tre khambun kita gi jat kamam te kumta kala wan kata ka jing song than jing song jeram gen te kata ka we ka sngi le I bo min ula poi final la kata ka we ka game ba ula yele kai ti dei namar ba ka dei ka ba poi ka ba final lagi I bau tau we unang yukura na ka tim jeng kiru uba kerting udong so la dapi mau ulawan pej lang namar ba ka ka final te hakata ka jing yele la ye I bau min ula job baru la yo ya ka bisa te hadin kat ba kidang ye shong hang ne ban lum ban lang ban lek phai na shi te udong so lawan baru bla kren po yo min da ka ba kop ba la dau sngo tof te wan hapo ringkin ban ye khun persya badu te kata ka jing kop jong udong so kala perlong tat hadu bau tau coach jong ula jan semang yo dong te hnrei umin ula ong yo tau coach ba umde ban long jajai gen mau ula rang ba te anda ha bau dong su le I yo coach ba ula klut kum tau la phet na bat hangni hiru coach jong ula ong ba udong su ula mi na kata ka tim jengki namar ba ude ubriu uba khwan pisa bat u im tang ha kata ka jing ya kai kan thei ti kum ta ki be no kenju namar ba ka akor ka ba kum kata kim la ban pediang ha ka kun hun ti hangni umin ula surki baranda ba umin lar ki ti uni coach jong uru la ong u ba nadu ba umin ula yelok perlok berkajang ula kelas sisa ti mu uru la kamen kin ban I ba ka jing im jong u kalong ka ba kelas ka jing ba ti anda ba umin ula poying ti la I ba ka jong kala rem stai ti kum ta ula kali ya ka ba balei ba kala le stai namar ba la min kamut ban le shenohi tinre makaru kalau ong ba lasai kan dei ka sngi ka balong special ba tang ba kampat ya thu yu bat kala rem no yala de namar kamla shu ban ab ban poi syakata ka balasai te kum balasai lui I ba kila le syaka jing tem ki kmi ki pa jongka ki balayam bat ka dei ka sngi yap jong ki hiru ti andal apoi te kala kren ha ki kmi ki pa jongka da ka ba syukren kumba kidang em gen pat kala kali haki ba ki bit na yo min ba unlong kum ubriu jangka namar ba hakapor ba kidang im kisat hikai ya ka baladan mano ba imon ya ka lane lada maka ka monru ya utau briu te kandai ban pendithu shwaya kiken namar ba kata kadai ka akor ba bha te mental adon ba imon ya ka bat makar yu te kumta kalawan ban pendithu ken haki te hangtau umin ru ula kali ya ka ja yu ba ki kmi ki pa jangka ki klat kloi hato dei ga jingpang ne dei na ke emo te makaru kala yathu ba ladan hakata ga we ka por ba kat ba kidang ya wan kai te dei maka ka balanya ya kata ka kali ba ki shong gi kimi ki pa jongka tang ba kala jia ka nem sniu pat ba andala poi hakata ka we ka lan ba na jingai ba kala I ba ladan we ubriu ba habben na jingkang yin ban ula ingding baro shiren jeng
Te maka pat anda haba kala ya kata ka jingja te kala sya penthame kumnore te kala klet ban pech surok kumta la wan ka wei pat ka kali bat kala accident bat kata ka kali jongki te hangta ki kimi ki kapa jong karu ki la klat no ashen bat maka pat kala mat la no sundan te hangta kala sanga yomin ba ula kan mau ba kata ka jingja kadai kabala jia de na kadao jongu te lada pidang kan mau syakhamat kumala batai ba umin ulong barunar bha bar utau briu ba umin ula sya ula dat hakta kapor ula thanghi lade bar ula kwa yap ban ula no yap syapo na kata ka jingkhang yin te lada pidang kan mau ba hisin umin ru ula yathu auto coach ba ula sya sat patok kumasau sans na me ye de na kane kin kadao tang ba utau briu bala ingding bat bala no yap na kata ka jingkhang yin uklam yap hi hangta namar uday utohi ubriu uba ka sister ka sumar sisin hakapor ba umin upha ban kala kerteng tede utoken takadaw lay iba kamen jong ka ingin ban ke ay bala jia hakato ka sngiru kalapan kalahi ka jinglong jong min namar mo uru ulay iban ulatib ruba nakata ka jingjia ka ba ulale kalapan yap ya kita gibriu tangba hakato ka por umpat tip day mano ba yap day mano ba imgen ndray mantapat ulas ngutu bat ulatib de penban ki kur ki jan jongga jonggen te kumta ken anda baula tip hangta ken kelas sedang mentre kata kejing sengau si batru kata kejing pajonun namar belai ba menta ulaya poi banyeju ya jan bar kata ka briu ke ba ulale sniu ya ki mi ke ba jongka berkumju ru ya kahi te hadin lai iba ka jong kala le hospital marwai namar ba kala kummen saw hieng por bakarang tre pada hadin ru lai iba umin ulali kmi yaka anda baula tip akadan stasi hospital te hadin umin ulai kren bar utau doktor ban keli ke bala jia ya kajang te utau doktor lo ang baki khmat jongka kila bandu no sendan setang ketu kene por te mo pan anda baula asngau ya kata te wud ulalai ikendu bar udong su ban ya kren ba udon kampisa hadu lai $1,000 namar ba ukwa ban ai sumar khmat jong kajang te udong suru ong uba lada ukwa pisa ke bakat hadu kata-kata te kalong ke bae uban ai lan ban yarap tangba udong su la ong haumin ba ula ban yarap yu kumba umin ru usat yarap yu hakipor men shua tangba ka jing yarap jung pat kalong ba unhap ban yakhun lan ban yakura bat lada utre tangban shu yakhun ya ka competition ru kamun ba la yor apa ya kata kalai phawajar tangba kalong ke ba syirkhai ru kata-kata ka ba unla ru bandu ya la ka jong ka jingim bat kajing khonru kamdei hapok kari jengki hendrei wan haban le shiru shapok Thailand kabade shabari tendrei wala kataru umin ula ong hu ba utre ba ban le lane ban yakhun la de hakono kono ka jaka la de ke balong kumnom noru te ashwa ba umin unsale shata te umin la le on kai shwa ya gajang bakan long kum kajing sa jingken mau namar halade ula rai ba dep nangta daula le yakura balada un yap ru kan biang bat lada undang imru unjak klep no naga jing im jongka teherin kata ka jing yam muja jongki hangni umin ula keli ha jong babalai ka klem ya thu ya u haba kala tip ba doktor ula ong ba kita gi khmat jongka kinla bendu no ru te makaru kala ong hu ba kam kwa ban pen khuslai ka jing im jong la ne ban pen trish tom yu ban pan om yo pisai ru hadu kata-kata ban sumar te kam sengam mentoi ru ban ya thu yu te hendrei umin ula ong haka ba udan ke pisa ba u la ban ai sumar ya namar ba ula lumbro sikata te kala khamdap hendrei ula tham hendrei kata ke pisa ka dei bang sayo dei de ka ba udi ya kamen ban ya kamen sim jugu ba ula ru ban yap tang ba maka pan kam tim ya kata te hendrei ka jong kala ong u kam ngai ba udan pisa hadu lai $1,000 bat kam kwa ru ban pelut hadu kata-kata bat kala ong hu kabahaban matla sa ken kagajing im jengka ban siwi ka bai nang ka bala jia badai na gajing bakla jengka bagi saklat ki kemi ka jengka je hangni umin ula ong haka ba kamdei shu ban penrem yalade bat kamdei hiru ban bu than ya kata gajing singau bakla yalade namar ba gajing bakla to ai bakan long kumtai bat ru kala dab kumta kan dei man sange no hiru ban perkhat ya kita kiba la jia mo khnam ban lait na kata gajing smosi je hangni ru ula ong haka ba ladaki iman te kan sayo i ya kadur jung kumba ka ong sisin baka kwa ban yu baru kan yo ban lek kai lang bat ban pek lang ya ka jing itanan ka sngi banai ki klor bat ki jing thau ba itanan bala thau do bele baru tang ya kata hato
da kila yo khun lei kam kwa se mo ban yo i kita ki khun la jam ba kilong kumno ki ba bariu ni kilong no ti anda ba ulo ongum ta te kala jan suyam ba kadap ta ka jingkman bat kumju ro kata ka jing sngosi ro ka trelang haju te ka ba khadu kala pedang ya kata ka jing sumar ya kita ki khman jongka te kumba hadin ka to ganis ngi pat la i ba umin ra le on no ya ka wood shepo hospital ban ai sumar ya kita ki khman jongka te shwa ba ka jang kan rung sha ka jaka bakin le ya ka operation te kala ong hu ba kamla shu ban ab ya ka sngi ba kan yo i no ya ki dur khman jongu te mu uru la ong haka ba kan nam slim shu kan so yo i no hi shen anda kala kon bat hang taru kala bat nakti jongu bat kala kali hu kumne phin nam le hi re am shunu bat phin yai ab bet yanga hangne tat hadu banda deb ban le ki tagi khman jonga te mu uru la ong ba un le che hi undan hang ta hi ten reu la thop yaka bat habaw la thop te la ngau pom yelade bar la lang umman hiru tangba la da thok ru unam la hiru ban ai kata jing sumar yaka tekat ba maka kadang don shepo hospital te mu pat le shiying ban lum lut ya kita ki jan kinam jungu bat la thang lut ru ya kita ki kot isla jungu khanang ba kanam tip shu yu lane kanam le wat shu hiru yu anda ba kala yo ya kata jing kon ti anda la deb nang ta umin la le je kendu baru tau main boss ubala ban ai ya kata ka $1,000 bat ula ai uru ya kata ka pisa harengkat bat kata ka mobile phone ban yo ban call te herin sisngi le i ba umin ula poi shepo Thailand ban ya khun ya kata ka jing ya le competition bat anda ba ula ya khun la ya i ba ula ya khun hadu ban da job ru ya kata ka jing ya khun ka bashir khai bat anda ba la deb kata ka jing ya khun ru le i ba kila ai u sa shibak kata ka pisa namar bula job bat hang taru ula kham yo hiru ban yarap shushu ya ka jang pada hadin umin ula call yu tau coach jongo ba ula ong ba un sapha biang ya kapisa ba un lej rap siu ya kabai hospital jong baru umin ula ong ba ula kwa panyarap ya katim jongki baru tau coach ru ula kaman ban yo asngau ya kata baru kaman ru namar ba udang yo asngau ba umin udang im tang ba hadin shiphang kat ba umin udang yat marwai teladon ba tanra yu da kali bat kita ru kide ki perlog jong dong suhi kila sulet dong yap yu namar ba lapha do dong sui namar ba ula bishne ba kanam champion jong umin kalapoi international handrai ma upan kamon ba udong su ul sakut ben haju kan baru uklam yo ai ru kata ka keran ban ong ba dan ba khot yu kum champion namar ba umler te kata ka jingdum jongki yu umin kilamon ba umin ulayam te kumta kila i no yu hang tamarwei pat kapisa jung upan ki klem shimire namar ba ka jing tumu penyap yu ka debet tang ya ka jing bishne amdai ba ki kwa pisa pada hadin kata ngim tip shu ke ai kabala je yomen ula yap ne umpat yap shisha te ba phai bat sha jang la ye i ba kala iman baru kala keman ba kala ban yo i biang sai sin da kita ki khmat jongka tang ba anda haba kala wat yomen pat kamlam te kum ta kala wan gajing smusi te wat haba kala kli na kita ki doktor ru kim tip ai shephang jungu maki ki ong ba mju banar yu tau briu te hadin kala le phai shiyeng bat kala khuslai ba balai ba umin ulale kumni ukular te ukular hi eka bom nam i eka tangba ujelar pat bat kala lengo hiru na ka e kadau te hadin ru lawan sakita ki trying ban be eka namar kata ka ying wai ba kasa kimon bandino sendon shki wei pat kibriu bat maki pat kimla shu ban long kita ki try te kata ka sngi ba ka jang kamon ban mi no te kendit kensan utau briu bana kata ka parish lawan ban ai tiar haka kerteng jong umin namar balabana ba umin usa badka te makaru anda haba kala yo ya kata katiar kumta kala lej kata ka parish ban kali ba kitip ayu shephang jong min te anda haba ka jong kala poi te hang tau tau briu bala sa thang ya la de ma ulai thu khana ya ka shephang jong min ba umin uju ya thu khana ba shephang jong ka ba maka ka de ka briu ka ba bha bar ka basngur min sim baru ulang ba umin ukala ka jing im jong u ba anda ba ule kendu bat ka kan te makaru hakata ka jing yo skau ya ta ka khubar ka ba ka sngo kemen namar ba kadon kata ka jing kemen mo la da ban yo i ya ki bri ki kala nak banta kata ka jing la ba handai anda ba ule thu pat ya ka khubar ka basniu ka balong kumne ba ka jing accident jong ka de na ka daw ba umin bat u ki ya shot tat hadu ba mo u ula thang ya de bat ula ransit na ka jing khang yin bat hakata ka jing jia te kala jia kata jing sneu ya kikmi pa jangka
baru ong hiru ba dei ban keno yo umin ya kata ka jingle handai dei ban keno yo ken namar ba balai ba umin melasyo yo dei namar ba utu ya kapisa ba umin ukamai haga jingsha mau bat umin ki yalong kum ki silok agi permensyua tang ba dei namar ba mu utu te kum ta umin udam bat melasyo uladar yu bat hakata ka jinghap jung u syapo te hang taru kala jia kata ka accident jengka kumulong te anda ba kala tip ya kane kala sngausi adu kata-kata bat kala snguthu ru ba nak kadau ba min ulai ya ka marwe namar ba msngau dei hakken bandang imlang bat ka namar da kata jing ba kala jung u kadu no ya kita ki kur ki jat lane ki kmi ki pa jongka te harin kata ka jing tip jongka ya kata ka khubor te kumta ka jong kala let kai no sharut jong kata ka wa ba kala let kai sisien bat umin bakadang kan mau ya ki por min shwa ki ba ka sngotanan ban pelut por bat u ka por ba ka sngusi bat hang taru la ye ba kadang bat skem bahai utau mau haka keti jengka bat ka klembret iru yo tau mau bat kata ka jing bat skem ru ka pen i ba ka jang kadang bat skem yo min haka dono jengka namar lada ka bret yo tau mau ka pen i ba ki isi kin yu ban ru kala kwa ban kan tait no yo u na ka jing yem jengka namar balada hi kan mau ba haka por ba ki adan hang ni arngot ma te ka jong hi ka ba ong yo min ba utau mau ba kan bat kan dei ban kan mau makai u ban yau tau mau ban bat mau pan andei ban kan mau yaka takadau ken se i hang ne ba kampat bret yau tau mau ban pen i ba kampat kan ta yo min na ka jing im jangka tena kaliang jong min pat impat tip mo ba ula bret ne ampat yau tau mau namar ba ula rai ban jak klep no na ka jing im jangka te yo lese ba ula bret ru tangba tongin ya pet shakhmat kalong shan am kumta te ba phai biang shaka jang la i ba kala trei ya ki kam ki jam kat ka ba yo te hadin ru layo i ba kala yo ya kawe ka kam hakata kawe ka hospital ka badai sha nong kendong kum do ka balong ru kum ka PHC hani ha jalla makhliya te kata ka kam jangka kandai ban khem ya ki nong pang ki barko bat ki ba mensau ten rei hakata ka hospital ka ba kala tre le i ba min ru udan baru thia pang bat ka dur jong uru kalong kepala imong tu ti anda haba ulaya i ya ka te kala arben ka dur ka dar jong u baru ulalang api sahadu kata-kata te hadin anda haba kalamot ban khem sayu te kala kren kin ban mau baru khlam kren ye baru tau bathya pang hang ta jan ulang ba uniu briu ba ka khem udai bang nang ban kren namar nadu bawan bu yu sha hospital umpat kren hiru watang sikentien te makaru kala khem la ka khem bet nadin jingu bat kawan kata ka jing sngap thu lane kata ka jing sngap thu ya kamen jingu ba kaya sering berkata kamen jong min te namar ba lada piken mau ki por min shwa ka shat khem ya kamen jong te ka sngo thu ken ya kata ka jing long jang kata kamen ka phan jong min henry anda ba kala pen ya ka kerteng jong ba la tho hata kan ro la ye i ba la tho da kumwe te hang ta kala sngap no te kat ba kadang khem yu ulajan yamu bapli namar ukan mau hi ya ki por ki ba min shwa ba ka shat khem yu tang ba mantapan la long da kumwe ba kim ye ithu shu iwe ti anda ba kala de ban khem yu te kala phet no bat anda ba kala phet pan lai i ba utau mau ba kala ai u ula shutulun hi nakakti jeng u bat ru ula bit snam bat hakata ka por umin ula yam thang bapli te de ni ru ye i ba pling umin udang yai bat skem hi yau tau mau ka jing kula rajongki te herin ka jong kala rung hapo jong kata kadukan ba katrai bar ru kala bu ya kata kadakar ka ba la ai da umin hi Wadadin pat kalami no nang ta ban lej don kam te sipang umin ru ula lej hakata hi kadukan ban thit sentiu te ula thit yau tau sentiu jasmine baru ya kata karkar te hedin ulami na kata kadukan bar ula ya deko bapli te kat bau dang ya yau tau kusau lawan bando ban le ye ju tat hadu bau unda kelon bar utau kusau ru udah utuhi kusau bau ula ai ya gajang hagi pormenshwa bat mentapan ula he kenyum kusau hadu kane te utau kusau itu kenyumin takada ule ye ju te hangta ka jang ru kalawan bat kalapan map na umin bau tau kusau ulale yu kumni temu pat sikentin ru klam keren kin namar lada un keren kala ban sngthu ya kasur jingu te makaru kala ong hu ba ka kan mau yu bau de tu briu ba ka khammat apo hospital andre umin pat usus ngambet bat hangni ru kala ong hu bang le shi ba kan le bu yu andre keren e bat ulayat bet sakman bat hangta ru lalam uman ubabli tang bau tau kusau bat sange ban wer nadin jingu Tiadin kejang kala lej biang syata syadukan bat anda ba kala yo i ba utau sentiu jasmine ba kata kadakar kim dan shu hakata kajaka ba kabu
te kala keligin hau tau briu mo ba bang ta mono bala thiet yaki te mo uru ula ong bala thiet uto briu ba yai ko te hang taru kata ga jing wiar jong tau so kala nang jur te hang ta kala smuthu ba ula dei umen gen te kum ta wut kala lei wat yu shata shayo shahat tang ba kam shim shu yu kum ta kala wan kata ga jing smosi ke bala palat ba ka parkhat ba on shim shu shei bat yo min te ha ba khadu kala rai ban lei shata shawa balada kam shem yu hang ta te kamon kanam shem shu iru yu lano te sisya le i ba umin udan marwai harud jang ta gawa pat ula pelai ya kata garkar nau tau bilar khnang bakal lai lut ke jingim jangka namar ba umin ungen ba baro ke jajing thau jang belai kendai bandan lane ban yo ya ka hak jang kata ke jing lai lut ban lai lut na kono no ke jing sya te shakhum te henre hantai sipang ka jang kala kren nadin jengu ba kala ong ba kalawat yu barok sikata ka jing im jengka batru kumba ka ong ba kala kwa ban yu i ka dur jeng u te menta kala yu i kumta ka kamen hadu kata kataru ban yu i ba ulong kumni te kala ong hiru ha u ba kam nyau ya kita ki jing le ba kala jeng u ki por men shwa ban ong ban kan mau ya kata ka jing jia ya ki kmi ki pa jengka bat ka ong ba kala map yu nadu ka donot baro batru yala deru undai hiru ban map no batru undai shu ban pendram yala de namar haka kalai i ba umen umdai shu ubri ubarim andre udai ubri ubathamai kumbal ong bal ada pen baptis kumon ula im kejing im bathamai gen te kata ka por ba ka krenru umpat non ban pe syakadur khaman jengka namar ba usngau le ran andre ka ong hu ba umdai ban pe syaka ba umdai shu ban sngau le ran badru umdai ban pe syaka umdai ban pe syaka ta kejing im ka bala dem andre wala kata ru kernga te haba ka i ba umla sisyate ban pe te kalabat hi naki ngam jeng uma da kata ka kti jengka la ni kita kti jengka bat kala ong u bala dau i sisya ya ka undai ban pen te hagaba khadu ula pen bar ula ya martan te hang ne ru kala kedub i u bat ru ade ka sen banang kong ru ula phla ka ba markhmat hang ne ma bau ong bau i kenya ka te mantaru parlak ki bala pen hadu bakut te ngile poison don ru se bakut jeng ne ka film ngam tip mano bala ayam bat balas ngosi ru tang bangan ong i phi wat ngosi namar ba umin berkajang anta kila ya long kawe mo di khoblei perlok bat ki fan sukum ju ki ba support ni kene mo kene ke channel tingin saya share pan haki video dan ni film ki ban sawat khoblei shibun